Sa shisien pat na ka liang ka Good News TV, ngi ai khublei ïa phi baroh kiba peit bad kiba shahshkor ïa kane ka program ka jong ngi ha kane ka step, ha ka kyrteng kaba thiang kaba im ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Ngi ngeit skhem ba lyngba ka miet U Blei u la sumar ïa phi bad u la pynïoh pat ïa phi ïa kane ka sngi kaba thymmai, ka step kaba kmen. Bad shuwa ba ngin ïa ïaid shaphrang lyngba kane ka sngi hi baroh kawei, ngin ïa puson na kane ka ktien ka jong U Blei kaban long ka bor na ka bynta jong nga bad jong phi iwei pa iwei, khnang ba ngin lah ban ïaid lyngba kane ka sngi da ka jingïalam ka ktien kaba khuid ka jong U Blei. Ka bynta na ka ktien ka jong U Blei kaba nga la pynshong nongrim kum ka jingïapuson ha kane ka step, ka long na ka Jingrwai Sngewsynei, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 22 haduh kaba 23. Ki ktien kiba ong kumne: Ka long na ki jingisynei U Trai ba ym shym la bam duh ïa ngi, naba ki jingsngewsynei jong u kim duh. Ki long kiba thymmai man ka step, kaba khraw ka jingïaineh jong me. U Blei un kyrkhu kaba pule shahshkor ka ktien ka jong u. Kane ka kitab Jingrwai Sngewsynei ka long ka kitab ba la thoh da u nongïathuhlypa Jeremiah. U la thoh ïa kane ka kitab ha por ka jingïaïam briew jong ki briew ha Jerusalem namar ki pop bad ki jingryngkang. Ki la mad shibun ki jingeh bad ka jingbishar ka jong U Blei, bad ki la dei ban mad ïa ka jingsngewsih bad ka jingkhuslai. Bad ka ri ka jong ki, ka ri Judah, ka la mad ïa ka jingkthang ha kaba kum kata ka por. Hynrei ka long kaba sngewtynnat ba hapdeng jong kita ki jingkhuslai, ki jingsngewsih, ki jingeh, ba kane ka jaitbynriew ka jong U Blei ka ïakynduh, ka don kane ka bynta na ka ktien ka jong U Blei kaba long ka jingkyrmen ïa ki khun Israel ha kata ka por. Bad kane ka bynta kaba u nongïathuhlypa Jeremiah u la thoh ha kane ka kitab Jingsngewsynei, ka pynkynmaw ïa ki khun Israel ba dei namar ka jingisynei ka jong U Blei, dei namar ka jingïeit ka jong U Blei, ba U Blei um shym la bam noh, um shym la bam duh noh ïa ki namar kita ki pop bad ki ryngkang kiba ki la leh. Naba ki jingsngewsynei ki jong U Blei ka ïai don ryngkat bad ka jingim ka jong ki kaba man la ka sngi. Hangno phin shem ka jingkyrmen kaba khraw kat kane? Bad kumno kane ka jingkyrmen, kane ka jingisynei ka jong U Blei kan treikam ha ka jingim ka jong ngi man la ka step? Ka donkam ïa ngi ba ngi dei ban ïoh ïa kaei kaba U Blei u kwah ïa ngi. Bad kata ka long ka jingim kaban ïadei dur bad ka mon kaba khuid ka jong U Blei. Kane ka jingisynei ka jong U Blei ka long kata kaba mih bad kaba tuid na ka jingïeit ka bym lah ban pynkhih ka jong U Blei. U Blei u don ka jingïeit ïa la ki jong ki briew. Bad kata ka jingïeit ka jong U Blei ka long kaba skhem, kaba neh, ka bym ju kylla. Bad na kane ka jingïeit ka jong U Blei kaba neh, kaba skhem, ka bym ju kylla, ka tuid kane ka jingisynei ka jong U Blei. Ka dohnud ka jong U Blei ka isynei ïa la ki jong ki briew kiba la ïaid sakma, kiba la pynsngewsih ïa u bad kiba la ïaleh pyrshah ïa u. Ka dohnud jong U Blei ka dap da ka jingisynei ïa kita ki jingthaw kiba u la thaw da ki kti ki jong u hi. Bad ha kane ka bynta, ha ka dkhot kaba 23, u nongïathuhlypa Jeremiah u ong ba ki long kiba thymmai man ka step. Kane ka jingisynei, kane ka jingïeit ka jong U Blei ka long kaba thymmai man la ka step. Haba ki khun Israel ki khie mynstep, ka jingisynei ka jong U Blei ka bud ïa ki, ka long ryngkat bad ki, bad ki ïoh ïa ka jingkular kaba thymmai man la ka step haba ki khie na ki jingthiah jong ki. Ki jingisynei ki jong U Blei ki long kiba thymmai ha ka jingim jong nga bad jong phi, ki paralok, ki parabangeit ba ïeit. Hooid, wat la bun sien ngi la pynsngewsih ïa U Blei, ngi la ïaleh pyrshah ïa U Blei. Ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, ka jingim jong ngi, ki kam ki jong ngi, kiba man la ka sngi kiba ngi leh, ki long kiba pynsngewsih ïa U Blei. Bad haba ngi khie mynstep, ngi duwai bad ngi kular ba ngin leh ïa ka mon ka jong U Blei. Hynrei ynda haba ngi wan phai na ki kam ki kti ki jong ngi, ynda ngi wan phai sha ïing, ynda shuwa ba ngin thiah, haba ngi shong bad ngi puson, bad ngi phai dien ïa ka sngi kaba la leit noh, ngi ïohi pleng ngi pynsngewsih ïa U Blei. Hynrei kam kut tang hangta. U Blei u ïohi ïa kita ki jingduna jong ngi, u ïohi ïa kita ki jingryngkang jong ngi baroh. Bad mynstep u pynthymmai ïa ka jingisynei jong u ïa ngi. U pynthymmai ïa ka jingïeit jong u bad ka jingïadei jong u bad ngi. Kumno ngin ïoh ban mad ïa kane ka jingisynei ka jong U Blei man la ka sngi bad man la ka step ha ka jingim ka jong ngi? Dei lyngba ka jingngeit ka jong ngi. Dei lyngba ka jingngeit kaba skhem ka jong ngi ha U Blei. U Paul sha ki Hebru ka lynnong kaba 11 ka dkhot kaba nyngkong u ong, te ka jingngeit ka long kata ka jingsngewskhem ïa kita kiei kiei kiba ngi kyrmen, kata ka jingtynjuh ïa kita kiei kiei kiba ngim ïohi. Ngi donkam ban don ka jingngeit kaba skhem ha U Blei uba ngi ngi shakri, ha U Blei uba ngi ngi mane. Kane ka jingngeit kam dei kaba ngi shu sngewthuh ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Hynrei ka dei ka jingngeit kaba ngi dei ban im da kata. Ngi dei ban im da ka jingngeit man la ka sngi, man la ka sienjam ha ka jingim jong ngi. Kane ka jingisynei ka jong U Blei kan treikam lada ngi la im da ka jingngeit ha ka jinglong jingim jong ngi kaba man la ka sngi. Kane ka jingim jong ka jingngeit jong ngi ka dei ban ktah ïa kiwei pat. Ka dei ban pynpaw da ki kam ki jong ngi sha kiwei pat ba U Blei un ïohi ïa kata ka jingngeit. Bad kata ka jingisynei ka jong U Blei kan tuid ha ka jingim ka jong ngi lyngba ka jingngeit. Kaba ar kaba ngi ngi donkam ban leh ban ïoh ïa ka jingisynei ka jong U Blei ka dei lyngba ka jingduwai, ka jingïakren bad ka jingïasyllok ka jong ngi bad U Blei. Man la ki por ha ka jingïaid lynti ka jingim jong ngi, ngi donkam ban ïakren bad U Blei lyngba ki jingduwai ki jong ngi. Bad lyngba ka jingduwai ngin ïoh ïa kaei kaba ngi angnud na ka khet ka jingisynei ka jong U Blei. Kaba lai dei kaba ngin ïeng skhem, ngin ap bad ngin peit sha U Blei. Ngin ïeng skhem, ngin ap bad ngin peit sha U Blei. Ha ka Salm kaba 46 ka dkhot kaba 10, u nongroi Salm u ong, to sngap bad to tip ba nga long U Blei ma nga. Uta u long U Blei jong ngi, u kwah ïa ngi ba ngin sngap, ba ngin ïeng khak, ba ngin peit sha u, ba ngin ïohsngew aïu u don ban kren ïa ngi, aïu u don ban hikai ïa ngi, ban ïalam ïa ka jingim jong ngi. Ka jingisynei jong U Blei kan tuid nangta haba ngi nang ban shah shkor ïa U Blei, haba ngi nang ban sngap ïa U Blei. Ka jingai ei, ka jingisynei ka jong u kan tuid ha ka jingim ka jong ngi, ha ka jingïaid lynti jong ngi. Ngi shem shibun kiei kiei kiba pynsatia ïa ka jingim jong ngi, kaba ngi ngi ïohsngew man la ka sngi, kaba ngi ïohi man la ka sngi, kaba pynbakla noh ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, kaba ïalam bakla noh ïa ka jingim ka jong ngi. Bad kine ki pynthame ïa ngi ha ka lynti ïaid jong ka jingim ba kynja mynsiem jong ngi. Hynrei U Blei u kwah ïa ngi ba ngin ïeng, ngin sngap bad ngin shah shkor ïa u, khnang ba u lah ban ïalam ïa ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi. Ki jingai ei jong U Blei ka tuid man la ka step. Dei haba ngi nang ban ïohsngew ïa ka ktien kaba U Blei u don ban kren ïa ngi. Kaba saw bad kaba khatduh ka long lyngba ka jingkynmaw jong ngi ïa kiei kiei kiba bha kiba U Blei u leh ha ka jingim jong ngi. Bun na ngi ha ka jingïaid lynti jong ka jingim, ngi kynmaw tang ïa ki jingeh. Ngim ju klet shuh ïa ki jingjynjar, ki jingsngewsih kiba ngi mad ha ka jingim jong ngi. Hynrei ngi klet ban kynmaw ïa kiei kiei kiba bha kiba U Blei u leh ha ka jingim jong nga bad jong phi. Bun sien ngi kynmaw ïa ki jingjaw ummat, hynrei ngi klet noh ïa uta uba la ñiad noh ïa ki ummat ki jong ngi. Bun sien ngi kynmaw ïa ka jingduk bad ka jingkyrduh, bad ngi klet noh ïa uta u nongpyndap uba khraw, uba pyndap ïa ka jingdonkam jong ka jingim jong ngi. Kynmaw ki para bangeit ba ïeit, ba ka jingisynei ka jong U Blei kaba mynhynnin kan ai bor ïa ngi ba ngin pdiang ïa ka jingisynei jong u mynta ka sngi. Kumne ha kane ka step nga kwah ban khot lang ïa ngi iwei pa iwei. To ngin puson ïa kane ka jingisynei jong U Blei. To ngin mad ïa kane ka jingisynei ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi. Hapdeng ka jingïaid lynti jong ka jingim, haba ngi khie mynstep, to ai ba ngin mad ïa kane ka jingisynei ka jong U Blei. Ai ba kane ka jingïeit ka jong U Blei kan synshar ha ka jingim jong ngi. Namar na kata ka jingïeit jong U Blei ka tuid ka jingisynei ka jong U Blei. Ki long kiba thymmai man la ka step. Ka jingisynei jong U Blei kam kut ka ïai thymmai na kawei ka sngi sha kawei pat ha ka jingim jong nga bad jong phi. Ngi donkam ban pyndem ïa lade ha khmat jong U Blei. Ngi donkam ban don ka jingngeit kaba skhem. Ngi donkam ban duwai bad ban ïai kren bad u. Ngi donkam ban ïeng ban shah shkor kaei kaba u don ban kren. Ngi donkam ban kynmaw ïa kiei kiei kiba bha bad kiba kordor kiba U Blei u la leh ha ka jingim jong ngi. Ki jingisynei ki jong U Blei te kin ïai tuid ha ka jingim jong ngi. Ki jingisynei ki jong U Blei te kin ïai thymmai ha ka jingim jong nga bad jong phi. Haba U Blei u ai kiei kiei ha ka jingim jong ngi, u ai kaba kynsai tam, u ai kaba bha tam, u ai ïa kiei kiei kiba thymmai, ïa kiei kiei kiba ka pyrthei kam lah ban ai. Ki jingai ki jong U Blei, ki jingai, jingisynei ki jong U Blei kiba u ai ha ka jingim jong ngi, ki long kiba thymmai man la ka sngi. Nga khot ïa phi uwei pa uwei ki paralok, ki para mynsiem kiba ïohsngew ïa kane ka khubor kaba kane ka ktien jong U Blei ka don ban pynsngew. Ai ba ka step jong phi haba phi khie kumne dang step, ka long ka step kaba phi mad ïa ka jingisynei ka jong U Blei ha ka jingim jong phi. Phin sdang ïa kane ka sngi ka jong phi kaba thymmai kaba phim tip kaei kaba phin sa ïashem, da ka jingsngewskhem ba ka jingisynei ka jong U Trai ka long ryngkat bad phi. Hooid, phi lah ban pynsngewsih ïa U Blei hynnin, shi sngi, ki sngi, ki bnai, ki taïew kiba la leit noh. Hynrei wat nym klet ba ka jingisynei ka jong U Blei kan bud ïa phi shi lynter ka jingim jong phi. U Blei un kyrkhu, U Blei un ai bor ïa phi. Ngin ïa leit sha U Blei ha ka jingduwai ha kane ka por. Ngin ïa dem ha ka jingduwai. U Blei bad U Kpa jong ngi uba ha bneng, U Blei uba dap da ka jingïeit bad ka jingisynei. Trai, ngi ainguh ïa me ba me kren hapdeng jong ngi ha kane ka step, ba ngi ïohsngew ko Trai ïa ka khubor kaba pynkynmaw ïa ngi ïa ka jingisynei ka jong me. Ka jingïeit jong me kaba tuid ha ka jingim jong ngi ka ai ha ngi ïa kane ka jingisynei kaba thymmai man la ka step ko Kynrad ba ïeit. Hooid, wat la bun sien ngi la pynsngewsih ïa me, ngi la ïaleh pyrshah ïa me, ngi la pynmong ïa me kein ko Trai ba ïeit. Hynrei man ba ngi khie mynstep na ki jingthiah jong ngi, ngi ïohi ïa ka jingisynei ka jong me kaba tuid ha ka jingim jong nga bad jong ngi iwei pa iwei ko Trai ba ïeit. Ai bor ko Pa ba ïeit ïa ngi ba ngi ngin ïeng skhem ban ngeit ban shaniah tang ha me. Ba ngi lah kein ko Trai ban ïai syllok, ban ïai kren bad me ha ka jingim jong ngi ba man la ka sngi. Ba ngi lah ban ïeng ban ïohsngew ïa ka ktien kaba pasiaw ka jong me ha ka jingim, ha ka dohnud jong ngi. Ba ngin ym klet ïa ki jingbha sbun jong me kiba me la leh ha ka jingim jong ngi baroh. Trai, ngi duwai ba men isynei, men ïarap ïa ngi haba ngin sa ïaid ïa kane ka sngi kaba ngim tip kaei ba ngin ïakynduh lyngba kane ka sngi hi baroh kawei ko Trai. Hato btin ïa ngi ko Kynrad ba ïeit da ka ksangti ba don bor jong me. Ka jingisynei jong me kan tuid ha ka jingim jong ngi ko Kynrad ba. Ba hapdeng ki jingduna bad ki jingtlot kiba ngi lah ban leh ha kane ka sngi ko Kynrad ba ïeit, ngin shem ïa ki jingmap, ngin shem ïa ki jingpynthymmai bor, ngin shem ïa kane ka jingisynei jong me. Kaban pynthaw, kaban thaw dur thymmai ïa ka jingim jong nga bad jong ngi iwei pa iwei. Trai ba ïeit, to kyrkhu ïa kane ka khubor ba la bet ha ka jingtlot. Bad ai ba kan long ka bor na ka bynta jong ngi iwei pa iwei lyngba kane ka sngi hi baroh kawei. Sngew ko Pa ïa ka jingduwai jong ngi, sngew ïa ka jingkhot kyrpad jong ngi. Naba ka kyrteng U Jisu ngi duwai ngi pan kine baroh. Amen.